Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Kajing bamla ban penya daki bos ban ket iki Khynnah Skul na kabenta ban pendunai kajing Kmie ki surak hanong ba shalong kalanang bu jing e shu ya kalet kawan ki pat ba man la kasngi pat ka dheng kali ka jurbha hakapor balik bu skul pat hakapor ba shawi ki Khynnah Skul habakali halor kajing bamla penya ki bos ki ba ka Sorkar kala bu khanang ban ket ki Khynnah Skul mentirang ba ulaong ba ka Sorkar jela kala shem me kasin jam handai gani rang shempor ban Pdiang dagi Kmie ki kpa namar ka don jing yade ba ka jing sngaw jongki ya ka jing shngan ki khun ki kti namar ki lamlien ban let bo ba let shaw ya ki khun handai menteri rang ba ula Kyrpad dagi Kmie ki kpa ban Pdiang ya gani jing persyang ka ba ka Sorkar kala le dak ba pentrai kami gini ki bos ki bala le bat penwandur haringkat ka jing shngan ka balong hakmat e ukandat ukermen ba namar ka jing dan ki ba Pdiang ya ki bos kan sadan gajing Pdiang bat pendan kami kini ki bos kit Khynnah Skul bat kan long gajing irap ya baro ban penduna ya gajing Kmie ki surok koman pen kan mau ka Sorkar jela kala palat pat ba ikini ki bos ki bahab ha gajing pet jing Kmie jaka Sustainable Transport and Efficient Mobility Society hau kala lingkot mentau usnem bat kidan ki bos ki belas dang tari kamna do ubnai jeliu mentahi usnem. It's a new concept and we have started this and we are committed to it. And we will continue to do this. It will take time for parents to feel comfortable. There's nothing new in that. It's a new process. I mean, they're so used to dropping the child on their own that they need to see that whether these buses actually are safe as they say, and they have to feel comfortable. So we have to allow a new system to come in. I'm sure that once the comfort comes in, once the parents start feeling that yes, these buses are as safe as they say and our child will be safe, I'm sure that people will come in and we will see more and more people take this because as I said, it's a new concept and it does take time for new concept to sink in, especially when it's regarding a child, and no parent would want to take even a 0.5% chance with that, and so we have to give them time to feel comfortable. That's number one, and I'm sure they will feel comfortable after experiencing how these buses function.